Ya ka banang kong ni ai ngu yu blay. Ka ba ulay snay bandor rangkat. Hakijing em kijong Kajing penpau kajing sengungu kalong roi ka good news TV jong kajing sang samlah ka bali ibet. Ia kani ka por ka bokordor na bakani ka tayo. Na ka mataban yo ka bani slok bani keren ka kutin ka jong blay. Haswai ka bangin jam bangin ya ia kani ka singi. Tungin shim ka sinjam tang kandiat por bangin berkat. Ayu ka kutin ka jong blay ka keren. Ba ayu ka kutin ka jong blay ka ong. Nang ba juga ni step ka ba ngakwa ba ni slok bat pi ka de Japan ka jing IA lani ka Greece ha ka jing em ka jong shwa ba ngi pai tu ngi pai ble ngi le ha ka jing duai kin ra be la pen em yang ba la pen em yang ngi kam shong kin rat ha ka bor ka jing start kam shong kin rat ka bor jong ka jing la re la ai ngi tang ka jing khon jong me Jesus Christ yarap kin rat be kat memang ibet ben buat berteh ai bor ben la ben em da kata ka jingai ka jingai jisu sim ken rat yang ki perlok ki basngap ki basngut tanat ban pendet ke por ken gat ban syong na ka kata ka program ha ka ting jisu duai amen ka jingai kam dei kum ka jingai sngu ba den ka gift ha ka jing sngu thu jingi ha ka ni singi ka gatin jingai ne ka kezet Kadi ka kantin ka bumut, ka jing ka ba scam jing ublay. Ka ba kala, ka ba don ka jing isnay, ka jing yayne, ka jing map. Ka ba ublay uay, ki brio. Wat habang ibakla, chum kenya kata. Namar la pendep, ka ni ka kam. Da ka ba ublay ula tiit ha ka dor ka ba ram. Lengba Jesus Christ. Rom kalong ka balay ngin ihang tuy kata ka bala keren sepang kani ka jinglong pop ka baki brio hari blay ula ay ngi ka jimpat im na bau Jesus Christ but da kani ka jinga yai la pangsan ngi ka bau Jesus ula sius pa namar mangi ngilong ki beduk ang upol si koren ka baar pra kalunong pra du khandai ka dikot kenang bangilong ki brio ki barus pa ya ka ba mo uli ino ya kata ka spa lan kata ka comfort zone ka bu syong hang te peneng bo ni har sya ka purtai pilipi ka nang baar ka dekot ka ban kong ter ni i hang to kan ni ka jing thiru blai ka long ban pendu ya ka bod jong ka an ka hukum ka bala te bat ka bala penlong ding pengkiang ya ka jingwan ubrio syau blai Namar haka por ka ya ka babiang lani haka por ka bangilong ka bapap. Chris ulawan ni ka banyak ipli. Rom san hadun rio. Ka aya ka jiu lani hangi ka day ka babiang ban discipline yangi. Kenang bangin bot ya kelenti ka baday. Ka balate hau brio. Namar haka hukum ka don ka rai balabu yusdi. Da ka bayap nginyap sisya. Ladangi penkeng. Laning ilek persya ikitiki ai. Namar habag don ka hukum, haban don ka consequence. Laban ong kalak bandong ka babiang bat kanamla. Ban ong bakambiang. Bangin long salunsar ya borokoy ublay upanon kam dagajing ai. Layu beduk, layu beruspa, layu berit, layu baklaw. Namar hakajing ai ublay la penjensur. Ya kata kajing bisar kajing om syuk kumu belai berbitar ani belai uban la ban ong kebenyat nama kebenyat kekemat nama kekemat hari ban ong no da kajing bom jukut ngale dan ngalati namar haku hukum ong ucakap nong kabar kadkot ka sipau ladangin biang lut ya baro habangin bat ikukum hari ladangin hap tang gawe nilalong ke berem Hari kecingaya ka bakawan yang ka dawatang kawe kata kolong bangin kongo ladangin piang di kecingnya tang kata la pen em yang ni kan mawi kan thai ka baklim Yonis gospel Yonis kolong bapra de khot ka benengkong ter i bakan ka breu kala de barra kala de ban sya ya ka ban penyap haka anjung Moses ka baki breu ka lawan ya ka ban ra do umau ban lentem ya ka reu cisu hawa keren baki ni breu ki bamudui ong uta ubok
kelempap na pedang jopi. Ton siam yung mau ban tem nang kong kata kabriu. Kini barok kinang budui. Kila pet no. Way hadin way ha bagi snowy kana ka jingkren na ni ka jingong jong chis. Chisu hadin ka jing let no jiki wong. Hang no ko kabriu kita ke ba mudui ya pa. Ngaru nganam peram kilet no wala pop shu. Kani ka jingkren u chisu ya kani ka kentai kadai ka bala tap lani ka bala pong da ka jing ai. Kaban du no ka jing bishar para beriu. Ka jing pet para beriu. Lani ka jing nyopo para beriu. Ikan mau ya ki nong tho ki doktrin ki por ki bamiswa ki babatai sepang ka jing ai. Loong bakani ka jing ai. Kamde ka laisen ban yai lepop. Walang iyop diang ya ka ban map kamde pat yang bangi lepop. Lani bangi bangin sim ka bu. Harga day yang ka lat ban yo ka jing ikai. Nagani ka jing jang lam ong bau chisu lani ublay pun kesan yang badingi. Lengba kata kabanwan jayangi hakading pernah. Namar hakading pernah baga jing pat ka jong chisu. Ula penyap no ya ka bor chong ka pop ya ka bor bane kata ka jing klan jong ka hukum. Para mensiam magbo koridor habangi keren lane bangi pais pang ka jing ai. Kadai ka benta ka spak ba yangi. Ikan mau ka way ka tin ka boong kum ni. Kajing ai kadai kum kata kaspa kabakan jablay. Kabawan ya kaban kendu. Lene kabawan ya kaban tiit yangi. Lang ba kata ka channel. Kajing iit kajing blay. Lang ba ucis Kris. Kum kikmi kikpa. Kibadon ni kikun kikti. Kut para mansiyam bakordon. Lada mengingi badon kikun kikti. Langin siyam kikun kibagi lek dakat. Ni kibam kokngu. Lene kiba lek tam seneng. Ngilak bandon ke jing sengau. Ngin dom, ngin bitar. Ngin seneng. Kumjur ka jah ke jing em jingi. Kabau belai unle. Namar haka jing ayay ublay lo penbiang lot. Don yingi de kway pat bengilak ban lek naladi. Ikan mau ujisu bukuran ke Jerusalem. Ya ka jing bom tere jong ka ban syak ka jing kudup ke jong u. Kumbaka siar ka kudup. Uang ya pa ko Jerusalem ngan ino ngan pensak ing jak ya pa. Ana do mentakas ngi nganam trek syu bon wana pa umau on kenton yu mau halor umau. Lukas kanong ka ba khatlai du khot ka ba lifestyle tertek. Kaingin sngaw la ublay un ong yangi hagit ki sngi. Kumo kren ya ka chikai halo lom hadien. Kabulum mi ka ba ki patba ki wan. Waktu sini kini wan hanga aturai kini ong ngilai lap ngilale ki kamba nak bata ka buram ki chome uci suang ana mi thu namar ka jinga ye ngem simla pediang haka jing em jungi para mensim bakordor hang tang laban ong ngi shanungin lek don de ko ikuntin ko ong upetras shanungin lek me madon ki kutin ka jing em bom jikot lucky way kin ino lucky way kin ong de ko benta Agak singi ngimla ban ong. Ya ka ni ka kentin ka bo Petras ula ong. Gospel ni skol nong ka bas hinriu khot ka ban riu pra. Ubleng kur khu ni rap ingi. Habang jam ni ai ka ni singi. Tu ni duai. Kan ra bi ka bang yo ban ni kren kum ni. Ai bor ba ka jing ai ka kentin jo me kan shong. Ha ka jing mot ji khat ka jing em ki jong ni. Habang in sedang ni ka ni ka tayo ku kan rat. Ai bor bangin em singi. Nakabta kaman ki jo me. Berkumjuru kan bakal jing em haka pertis ni kepada sa. Yarap ku kan rat. Bakal jing ai jo mereka dap yang ini. Haka ting jisu ni duai. Amen.